hajan jong phi tikan omwan ha shupai di khamat jong phi bat phin yu ya kabai nong ju ki reus niu namar ba phi lai ri ha utrai ba phi lai syong ba bhalor tam phin om ngat jing jari ai onam don jing lan dot ha ka yeng jong phi un phai la ki angel ban sumar ya phi ban ya da ya phi kat shaba phi lai hagi ti jong ki ken ra ya phi yo ka kejat jong phi kan jin thut hu ma phin yu sing ba sen pu phin kardami using khandraw bari uyak jakor ublay un ong na marbaw item sim yanga ngan pelai ya u ngan yada ya u na marba unyo buram ya karteng jonga haba u khot yanga ngan jubab ya u ngan dot badu ha jinjin jar ngan pelai ya u ngan pendon buram ya u bangan penhun ya u da katar ban ngan pen i ha u ya ka buah ba pen im jonga amen. Ko Jisu biye je mentaka janmien ngia lumlang hakmat kani ka yukharis bakhuid ka jingdon jokamet bakantang tam jong phi ko Jisu bat ngin kan mau kham tam bakakme biye jong phi ka don bantalang ka yang bat ka senran lem ya phi hakani ka janmien bangin ai ka buram ka nam ka balai syakahi ko Jisu ka nungi sngongu ngi ai ngu ni mani ya phi ni pendan buram bamba phi pil ai ka jing ai person nalo ka difna sha phin yam no how yo anis ban ong itu kentien itu de image jong phi te kom ta ko try Jisu be je ka no ni sngo komen hadu ko ta kata bangin yo ya keme jong phi bakalong kum ka keme na kom ta kitu bam don keme ki bam don khu dan ktishu ni wan lam happy ko Jisu be je ya kani ka keme ka ba sob de kita ki nyutli ki white lam jogo jing sitom ko jing jinja bar ka jingyam pai don ka jing mi snam hagi bun ki jaka hapo ri pareng Siapa Mexico bersiwi pagi jaka tongin terwah kani ke janmit ko Jisu bi je ya kani ke jing ie ban pentengan ya kani kami bi ya jung phi rengkat bagi jing sya sa nar phna ju phi lo ke dipna ke jing don jung phi bar ke jing senran lem jung phi kan ai kata ke jing su ko jikmen ke jing ie bar kham tam ngiyo ban pentengan ya kami bi ya jung phi ha kani ke janmien leng ba ki pra bangai ki badon hapo ki yeng ba pher kin yo ban duai kin yo ban yaslong leng ban rengkat ba kata ka jing duai rusari bajar ja joki man la kasi ka jing maya joko jing sosi ka ba pen pau ye ta jing maya joko jing kit ya kata ka ding phna ka jing kit ya kata ka jing sha shitom jong khun be ye jong phi halaka do nut kumi ka jungka ko Jisu be ye ni tep baka kumi jung phi kalakit yakini hinyo tri ki jing sosi ka bening kong kata ka jing yalap jung prophet Simon ubi thul pa syapang kata ka white lam ka ban sadung selut ya ka do no juga kumi jung phi ka ba arpan ka no ngisngo si habang isyam ba yo Jisu dei ban rano ban leit no shapo ki Egypt balai sang ti jong sim heron ka balai pat ka jing sosi juga berat hisi ka dei kata ka jing ja jong klung Jisu hapo ka tempul ka basau pan kata ka jing kendu jong phi ko Jisu rengkat beka keme ha kata kalenti sya ulum kalbari ka basan pat ka jing sa na phna baka jing yap jong phi halo ka di phna beka keme ka pej ka priang ye kita ka snam ka bajau na ka ding phna Bakhuid tam jong phi ka bahnri upan kata ka jing thum biang ya ka met jung phi ko Jisu men shwa kum ikhlung mentak kum urang ba brio ubla IT la ka jung gm hagi kho siu juga kami bi ye jung phi
bat kabahnyau pan kadai kata kajing tap ya pi ko Jisu haga baka kumi rengkat bat ka Magdalen bat kiwi pat ki rangba ki bakit ki baba lam ya kadai pna jong kamet jong Jisu shaulum jing tem kajing duai hakading sosi jo kamare histi ko mariat histi basbun bat ba syam jenjar ko siem jiki martir pilong hakajat kading pna bat pideng pidon bat piyang da kajing sosi ban saki ya kajing sha istom ukun be ya jongpi kumi da kata kajing i kumi ya jongpi ban hamtam ban isn ai yangi kibadam khrum kibadam ngon hakmat jongpi ningu ngon hakmat kijing sosi jongka kumi ya jongpi ban ngibu i ta Jingkyrkhu jongi kum ukhuan basyam jenjar haga jika kentang joko dot nur belapan mong jongpi ni terwa hapi yakini ki kertang jong kitu ki martir ki bla IT laga jong jim bakham tam kitu bla kloi ban sha istom rengkat bega kemi jongpi kamar thaisi hapi kutra Jisu ubla siu spa ya ga jai ben riu baro de ba play laga jong snam haga jing sha istom bat ga jing yap jongpi namar ba rengka ba ta gi sha istom jong phi hak ja ding phna ling ba ta kaspa ba jogo jing ei jogo jing sha istom uji sukris bat phi la penyo i ta gi Jingkyrkhu bangi pan na phi bat bun ki bla yo i jing ei ki bakar pang tam hakani ka jing pusan ye ki ta gi nyau tli gi jing sosi ko maria jong ka jing sosi shanu ka ngan pen the halo jingi bangi yo ban bu lem yakini ki jing stom jing jar ki badai ki jong phi ban ni kloi ban pentren ya phi ko kmi jo jing stom jing jar bu jing sai philadi shaba jilio yak ta jing sha stom jong khun jong phi nam menta phila ban so thu yak ta jing jar jongi ka bangi kelem rengkal bar phi ko maria bakhu jo jing sosi kam sim jong phi kala sha dung seluon da kata white lam blap ya thula pa do u Simeon ya ka jing susi bat pilai ya kata ka jing sha shitom ka bai shirkai jong khun jong phi u khun jong blai tu ye side lam nak benta jongi nak benta itu bapang bestom nak benta itu ki mensim gi basa pod ban khuoi ba kir kum ju kin yo jing tan mensim lim ba ka di ka jing duai ba ka jing slok ha ka di ka jan mien lim ba ka ji puson ya kini hinyo tri jing sha shitom jong phi ai bakani ka jing puson ba ka jing ruai ki ba pensyo mensi mengi ngin yo bni sno rengkat bat phi ko mai benang ha ulum sha kalbari bat ngin yo ban pendon burom ban yo ban penten ya kani jing sha istom jong phi baro ki pani kini baro da ukris utrai jongi amen ok pa jongi uba habneng kalong ka bakhuai ka kateng jongi kan wan ka hima jongi kalong ka mon jongi aga khandau kumba habnai to ai nang ta ka jing bam jungi ka bhala ka sngi patu ma bi ka ring kang jungi kumbai rui ma bi bless ni yangi pat wat ya lamingi sha ji pensyoi nrei tu perlai yangi na ka sngi yo amen ku blai ku maria padab ka jing ei try du la ka khu phana play kin thei la ka khu yo sa ko jong pau Jisu ko maria bakhu yu kumi jumble to dwai ni ta jing nong kom men ta bra por ga jiap jing amen ka buram au pa brau kun brau si bakhu ba long bam ni tong chum ta por bo jinom lai jinom amen sim ga jing roi ba ars pa nriu po ka bening kong bar ba khadu ko kumi ba shem jenjar Shem jin jar badang yang agyadigna lukut balyam pangnu ubayam hakalbari oh
pa na u Giêsu u khun trong phang lo to pa na u Giêsu u khun trong phang long cô sim trong ki marte nga pang nun ring kad bat pa nama nga sanar pna yu Giêsu bai jonga ukme bas rik tan ngai swolem ya pa tu pa na u Giêsu u khun trong phang long nga pa na u Giêsu u khun trong phang long o Giêsu về je daga ni ga jing ruai ka ba ngila pensiong nong rem ya kata ka jing sha shitom ka jing dung daga tagi prek ibanep ya ka do nun juga kami ba ya ju ngin pentengan ngin duai jar ngin ya slok ngin ya kren jar pat phi ko Giêsu leng ba ka kami benang ka badon hasanda jong phi ban pentengan ka de kani ka jing sha shitom bagi jing mi snam ni khmat jong ka kami ba jong phi ka long kata ka jing sha shitom jong ka ru na kum ta ka jing phna ka ba makaru ka ken na kum ta jong phi ko Giêsu to pleng ni ka jing dua ka jikar pat ha ka jing jar ka bangi pashat che phi ko Giêsu ban pentengan ban ai jing tengan mensiam ya kani ka kami ka badon hasanda jongi
ko chi su bi je philo snow ya kata jing duai bi jar jar jong I khun bi je jong phi ki ba wan ra ya kata ka jing su si thang bagak mi benang kalakiat kelaba I tak nyot li jing su si la pentingan jika de jing duai bung sa pentingan shu de jing duai ru sari shimet halagi jong ki yeng sam kham tam bakani ka jing pen su si jong ki to ki nong shuon kan ja no nakani ka kami bi je jong phi kutra Yesu bi je ni wan ra igini ki jing duai ki jikrpan na ka benta ka jing kala ko mo jong bun ba ki nong pom ki ba pen su si ya phi ba ki pen su si ya ka do nu jong ka kami bi je jong phi bakit ka baba ya ka tak dipna jong phi ko Yesu shedu ulum kalbari nadu blakha ya phi hapo ka Shillong Bethlehem ni kerpat ya me kutra Yesu Jingkyrkhu yame kutra Yesu. Jingkyrkhu kutra Yesu say sian pan nagam ta ki tu ki nong shuon jokani ka jungi ki ba pan khalam ya ka sa shu jo ka kme bneng ki ba mai de kita ki wai lam ki ba pan khalam ya ka sa shu jo ko donor Bakhuid tam jong phi ko Yesu ya ka sa shu jong Anthony Bakhuid ya ka sa shu jo ka Teresia Bakhuid juga Calcutta par ki wei par ki ru khoi ba penriam itanat hapo ki mani hapo ki India ma bi ki baro ko tra Yesu lim ba ki asylum joka kami juga jing sosi ni karpa je me ko tra Yesu Jingkyrkhu yame kutra Yesu. ni karpa me ko tra Yesu na ka benta ki tu ki khuon jong ye ru kum ju ki ba pen sosi ha ki yeng sem om tang bi pen sosi ya ka yeng sami khuni ti hari pen sosi ru ya ka kami ka bakit ka baba ka bakloi ban pe ya ni khun swet khun rang ni to pentengan ba to map isnai ko Yesu ya kita kinong le ben kinong ban ben haki yeng sem ki bang ya kendu ni karpa me ko tra Yesu Jingkyrkhu yame kutra Yesu. ni karpa me ko tra Yesu na ka benta ki tu ki pen sniu dur ya ka balang ka jong phi ka ba plasang haulor mau siang I duai ba maki kin kala kumut kin yo ka ta jing ma bi sei kin yo ka ta jing I ka ba wan pok do nu jong phi ba na ka do nu jong ka kme ba so si thang ni karpa ye me ko tra Yesu Jingkyrkhu yame kutra Yesu. ye karpa ye pi ko tra Yesu na ka ta ki tu ba kran ben yo kpa ba khoi ki bishop ki nong trai balang ki ru ki kran ben ye phi ko Yesu ki kran ben ye ka kme be jong phi ban ni pan pan ma na ka ta ka jing le ba kla jong ki na ka ta ki ni ki jing le ben ki jing nyau ben ye ki ni ki nong sharai jong ka balang ka thaling ni karpa ye me ko tra Yesu Jingkyrkhu yame kutra Yesu. tungin dem in yamani Da
Dongin ya duai. Ko try ko blay jingi hakan ni kesakamen Bakhuid ni wanda makmal jung Jisukre sukhuan jung mi ubala wan long brio na kamari thai si jo ko jing so si ka bakit ita ki hinyau tri ki white lam hakado no jung ka bat khamtam bala sha shitom ban pan em bi ki brio da ka difna jung phi to ai bra ka apply na ka jingai haga jing I barka jing snai ju nong pan em ngin yo ta ka jing bam ju kol le ba ka jing sai lem jong ka kmi ju jing so si ni pan ki ne baro da ukris utrai jongi Amen. abura mo pa abura khu ma thau man si ba khu Kumbaglalong hapaminikong jumatang barabor chinom na chinom. Amen. so ngo yami ko Jisu Sungu yami Jisu. ye yami ko Jisu Ye yami Jisu. pendan buram yami ko Jisu Pendandurom yami Jisu. Sungupang chim kan bar jingwai lai spa lai phun riu lai hin riu Shaduan trying and killing God badu Shaduan trying and killing God badu Jingkyrkhu Bakhuid badu leng do try ngi ai nu Shaduan trying and killing God badu ngi alum lang mentareng God badu ngi alum lang mentareng God badu lembadu gipai Kristan marokia lum lang Shaduan trying and killing God badu ublai wadab daga jingi ayu try dun phi la kar khu kar pang ya phi na pleng ki kan thai baro aga tem pa bdu khon bat musem ba khu Amen. ka jingi try jung Jisukre ka jingi jung blai pa lembag je sa jum musem ba khu kin dor kan bat phi baro Ring God but Piru. o pradu slai la jung ki pop khnang bin du blong ki ba bet ban terwai ki ni ga jiknya ba khu ha ga ni ga sikan ma buram ik hinyau tuli ki jing so si jong ka kami bleng ka par thai si
ya mila pa ban koi basusi na do nuot ko try to isanay mi ublawan ban khodi kinong pom ko Kristo isanay mi ubasyon akamon chuk pa bani salam nak banta jungi ko try to isanay ublay ban bo bro ni isanay yangi ban do la mam no ki pop jungi unyala mi sha jing embom jukon amen tongin ya duai Oblay try kanral mila ai hi ekari ngai jungmi ya ka jingkmen ba Jingkyrkhu ban long berbor ki ba ko ba khia mel bal musim to ai ban ba ka jing silem jong ka mari thai si ka kmi ju ku jing sausi ka ba kiri ta nyau tli ki wai lam ju ku jing sausi yuan ra hapo ka jingkan mau i ka jing pentengan ya ka ni ka kmi ba ya ka ba jisu ula ai na lo ka ding phna hau ya ni si tu i me jung phi to ai ban bagani ka jing tuai na kam tak bapang bistom gi ban po ki hospital hapo ki yeng sem hagi khuni ti ki bapang bistom hagi tu ki basem jinda basem lanot kin yo ta ka jing tan musim leng ba ka jing salam jong ka kme blang ju ko jing sosi kum joro ngi duai nam ta ka jing tmu jung shimet ki bangi terwa ban pentengan lem ya ka ni ka kme ju ko jing sosi ban na kam ta ki musim baro i blaklat no kin yo ban pne ka jing ma bistai pa ka jing ja thai bam jukol leng ba ka jing sa jo ka ni ka kme ka balai ban shakri ka balai ban penkre ki ba gra ban poi no kloi shabneng lem ba ka jing duai lem jongi ikini barong ipan do tran Yesus Kristus kuon jongmi uba imar basin sharing kalbat me hagi jilong kawe ju musia bakhuid uwe ublay junam la junam amen Kajing puli na kasiti jong u Jacob Bakhuid. Wat ai babun na pi kinlong kinong hikai. Ku para jonga namar pitip bayangi kibahikai an sabishar da kajing perking kabakam kraw. Nabangi ngi baro ngidon shibun kijing bakla. Balada uno bakla ha ka ka ba uong udai ubriu ubajanai ubala ru bante lakam ya kamet baro kawai ladangi pendaj nar lakam ha ki shentur jong ki kulai bakindup ko ngo yangi ngi penyat ya ki met jong ki baro hapajru ya ki lieng laki he kat no bat lakhan nyat yaki dakil ki bajur pinban lanya yaki da uboita ubarit shibun kat shabapen pai kamon unongnya kumtaru utlij ulong udkhot met ubarit henrei uko usob kata kumno kat ya kalau ba lausan lapen plu da iplia ding barin bat utlij ulong kading utlij ulong ka perthai baman hapadeng kit khot met jongi upentingit ya kamet baro kawai wiang ding ya kashalan tem jingim badia hi la wiang ding da kadujong namar ya baro ki jaj merat klau bat kisim ya ki bapar bat merat duriau la ban penju bat lap ju penju da ukhuan ben riu henrei om dan briu ubala ban penju yau thlin ujing sniu bam shong thaj badap semam da kabi bapenyam da uhi ngikirkhu ya utrai bad ukpa bada uhi ngitim ya kibriu ya kibalatau hakadur jong ublay na kaju kasentur kami ke Jingkyrkhu bad ke Jingtim ko para bangai jonga kani kam day banlong kumta
Kaktin jong utrai. ngis ngongu yau blei Kasam kejubab jong pi kalong. Day mami atrai uban yada yangi. Day mami atrai uban yada yangi. Pen yanga atrai namar kiriu hok kilaja no. Kibahok kilaja do napdeng kikun benriu. Kiakren lam ler way ya way pan da kirmiang sentur bapenro da kadot nut ba arsam. Kejupam. Day mami atrai uban yada yangi. Du utrai un pendu ya baro kirmiang sentur bapenro ya utliet ubaklei kiktin kopya ya kitu kibakom. Ngin job da utliet jungi kirmiang sentur kidei kijongi uei ubalong kenrat yangi. Kejubam. Day mami atrai uban yada yangi. Kaktin utrai kilong kiktin kibasel selar kom karupa nakaslem belaprang nyausin. Day mami atrai uban yada yangi bad uban sumar yangi junom nakane kapateng benriu. Kejupam. Day mami atrai uban yada yangi. Sengu bahayang. Haleluya Haleluya. Haleluya. Kibeneng kilapli balayos ngau ya kasur jong ukpa. Uni ulong ukun bait jonga dus ngap yau. Haleluya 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 Utrai na ringkat balpi. Ringkat batir Ejing puli na gospel Bakhuid kat kum uyo anis. kaburam hame kutrai Kibayang hajan kadip na Jisu gilalong kakmi jung u kapara ju kakmi ju kamaria katengah uklofans ber kamaria Magdalena. Jisu ulai ia la kakmi bari usenran uba u ie ba udan ba uyang hangta. Kumta ula ong halaka kakmi. Hakmi mei uni ukuan jangpi. Nang ta ula ong sau ta usenran itu i mei jangpi. Nado kata kapur uta usenran ula priang yaka kum yala kakmi. Ka gospel jong utrai. Kejia ro yami kukres. Sngobhang chimban bar jiwai lai span riu phosan lai riu san ngiwan nai nguyame trai ngiwan nai nguyame trai ngiwan nai nguyame ngiwan nai nguyame Tushimmuniukpu bangi terwame Tushim kanikawan ngi ais ngobayame Tuprian kutrai ki jingkyrkhu ngi ais ngobayame Bangi terwahame
ngu ya me try ngi wan ai ngu ya me try ngi wan ai ngu ya me ngi wan ai ngu ya me Dua para bagi ciknya jong bajong piolong pedang hun hakmat ublei ukpa bedon bor baro. Utrai pedang jingknya ni kiti jong pi naga benta keciaro kaburong bakarteng jungu kejimanto yangi barikabalang baku jungu baro kowe. Utrai ni wara hami uni ukpu kani kawan kibalong ciknya juga jingaro ayami kamtam hakani kasi pendan buram ya kamaria juga jing susi. To ai kan bakata ka jing kaliang jong ka jing ai kan yarap pan peneliti yangi bangin pentingan ya kan dia kami ka bakit ka baba ya jing sitom juga di pna jong jisu to ai begitu bapang ba sitom ki badon pok hospital pok yang sem kin yo no kula ta ka jing kia lemba ka jing salam juga kami juga jing susi bat kum jur jing shimet ki bangi wa kwa ban yo ya jing kurban wan halo ki yang sem jongi ha jing don kam jongi bagi mesim baru blakla no kidio ban play jing ma bisle ka jing su ba jing ja thai ka bam jukun ye kide barong ipan dau kris utrai jungi Amen. trai undareng kat bat phi Ringkat biru. lokan tiu ya lagi do anuon ikan tiu ya ki shau trai ong ina yu utrai kan rad ublei jungi asong hok bat gade da si syak long ba shong hok bar ka badai ka diti ji ba ka jing pen emingi ba hamal ki po bi ka jika ban ayu yemi ko kan rad ku pa ba khoi ku blei bar bor bar bam jukun le ba utrai jungi jisu kris ya ka jing yap ju ngi kan ma ka jing i ya ka jing mi pa ju ngi phla da ka jing ngai ka ba im ka ba scam bad ya ka jing wan pal jing u ha ka buram ngi yai ap ya ka jikar men bad ka jing i ka ba te song yangi bad kumta lembat baro ki anga be kiri khui ngi ro pendon buram imbe ka ba klam sange ngi pen bana da ka bangin ya onglang uba khui utrai ublei ki pa ka benang ba dau dab rom jomi Osana shijong tam Uni ro tabo wana teng jong trai Osana shijong tam Da shisham long bakhuy ko trai ka thamei ju jing khuy baro na mar ka tai gar pali mi tu pen khuy pe kan tai ni jing terwa jungi to ba phai man sim ju mi kum jer hello ju ki ba ki du pala long yangi ka met bagas nam jong trai ju jisu kris haka puebla dia no yu bala ka mon sobha ula play jing sha shitom ula shim yu ku ba daga ba ayu yami ula kedia yu balai la senran uong to shim ba to bam la kani phi baro na mar kani ka long ka met jonga ya ka ba on it na ka benta jong phi aga jukut komlai bam la shimi ka khuri ba ka ba ayu biang yami ula ai ka halagi senran uong to shim ba to di na kani phi baro na mar kani ka long ka khuri ju ka snam junga ju jutang batmai bam jukut ya ka ban penmi na ka ban ta jung phi ba na ka ban ta babun ya ka ban ma bi ki pom to le ya kani ban kan mau yanga jing maya juga jingan Ketasin bangi bam yuni ukpu bani dinakani kakuri ngipen bna kajing yap jong ikutrai tatadu menwa namar tangi pa benta ya knya ba jimi pa jung ngi terwah mi ko trai pu ju jing bare khuri ju jing pen em ngida ayu aidam namar bam lai nyu ba bit banyak ma jumi bal ban shakri mi da basuri ni kerpari mi bangi biya bentalam hakam ba bagasnam jung khuri singlong pentel telika wei dau man siam baku tukan ma ku trai ke balang jong mi ke bala prensa ta perthai patu penjana ya kata ka jing i rengka bu shakri jumi ukpa bu ko yu po francis war bishop victor lingdo bat baro kilingdo
Tukan mau lembi kiman para jingi baro asuna bukan thai ki biya tiada ka bakarman ka jingi pan but ya baro ki blaklat no hakata ka jing snai jumi to priang ki sha ka jing shai ka khma jumi to isnai jingi baro ni kerpa mi to thek rai ki thu jungi shimer ki ba pang besta mo po hospital po ko ying sem ki yo no kle ka jiko jhel ba ka jing tai is bulam lem go jumi but kum juru rangkal ba ka bra thai si ba khu ka kme ju jing so si uja se Bakhuid kurim juga ki apostol Bakhuid but baro ki Bakhuid bla penso bhaya mi patang la patang indu blongi ba bil ban yo bentale ba jing bom jukur ba bangin yo ban yaro ba pendan buram mi dau khuon jong mi uji sukris dau lem badu ban hau kalau mi bli pa badon boda ka jelo ka we ju mesti Bakhuid baro ka buram ba jing yaro junam la junam Amen. Tong ini duai kumbala kumi nong penim bat kumbala hikai dak tin blai nginur banong kok pa jongi ubah beneng kalong ka Bakhuid ka teng jongi kan wan ke hima jongi kalong ka mon jongi aga khendau kumbah beneng tuai menta ka jingbam jongi ka bahala ka sni batu mabi ka ringkang jongi kumbarui mabi bless niu yangi but what you lamingi shag jipensioy and ray to play yangi nagbasniu to play ger pau try ni jing sniu baru aga jing sebun jongmi to ai jing su jing sanya si jongi kenapa ta jira jing snai jongmi ni lai berbon ka pom but ngin yo jing ada na jing jing jar baru kan bang ni ap khmil dia ka jikar man Bakhuid baga jingwan par junong pen im jongi uji sukris Namar ka jongmi ka long ka hima ka jongmi ka bor bar ka buram junom la junom Otra Yesus Kristus no ke apostol jongmi ka jing su nga ia phi ka jing su jonga nga ai phi wat pai ki pop jing ka jing ju ka balang jongmi pada ka jing sebun jongmi tu ai ka ia jing su bar ka jing tri ka wei kat kum ka mon jongmi ma meu wing berbasan syar junom la junom Amen. ka jing su jong trai kan don berbor kal bat phi ringkat bat Piru. terwag da ka jing su iwei hai wei pan Kukuan lang brod jung ublay miu bakit noy ki pop jong ka percay tus ngau sanay yangi Kukuan lang brod jung ublay miu bakit noy ki pop jong ka percay tus ngau sanay yangi Kukuan lang brod jung ublay miu bakit noy ki pop jong ka percay to ai jing suk yangi Akhmiu Yesu kholang pra jong blai akhmiu ta blaki noi pap ko prthai sugui tu ibla khot shaga ji khawai jong kholang bron Kukan rat namlang masyang hok mamanwarong apo kaying jonga Henry Shuang tang nakakatin magkamasim jonga kan sakyahi Kenjim nagasla balai pufra Ke komunion mensium Ku Yesu jonga ngangis kam mamedon dali haga sagarmen bakutam gaduan ngaye yeme nalor kiye baro bat ngatrang mamanwan ngapo kemensium jonga namar bamenta komni ngamla ban priang yeme haga sagarmen Bakhuid doan napo gadonut jonga haga jinglong mensium ngapiam yami halaga donut ban ngapenya so ila di ban mi wat sha bangan khalat shu nami Wadan boru le ka phlanga ka Bakhuid ka kerteng jong u tongin ya duai
Utra ni risa kemen bamel ai hi ni ka Yukharis Bakhuid daka mala basa bakarshan yangi hakalinti sya ka jimbam jukun ya rab yangi kibakan mau puram ya ka Maria juga jing si bangila ban pentengan ya ka bangila ban piam ya ka bangila ban kitlem ya ka takdi phna jungka hakjin sya istom ka Bakhuid juga ujisu to abi hisin ka singi ni ya ban talem hakjin khawai beneng jukun ni ka jimbam jukut tek rai kunran baru ini jing tmu jingkar par ki bangiwan bu akmal jumi kin wan rai Jingkyrkhu halo jing tmu jungi bagi mesim baru blaklat no kin yo ka jing suk bagi jing jatai ka bam jukun ikini barong ipan dau Kris utrai jungi Amen. rai undar ringkat barpi Ringkat bathiru. play badan bor baro ukpa barukhuan ban mesim Bakhuid Jingkyrkhu ya pi Amen. wile suk ban i ban syakri ya utrai Isngomu yau play. Sngovhang chim gan bar jingwai. Arspa sao boy. Ar sao yue. Ngamut ban buram ya kakmi u Jesu kakmi babatam kabayo Jingkyrkhu ya ka ublehi u ibid banjit kmi ban kaya ukun bamarwe jonguhim bat pai komari utrahi uladon hakmi kashakri ngai tilakamon Kaburam haukpa merakuan meraman sim Bakhuid. Kumba kalalong hakabamenikong kumjo menta bat barabor junom la junom amen. Udonul Bakhuid tam Jesu. Luis na yangi Komaria kano irapi Kristan. tudway nakabenta jungi Aga keting babadakun bat masim Bakhuid.